Kaseng kun hinyo trap National Awakening Movement lani ka Khnam ha kasni ningkong ha ka jingpen bena Mat Treikam Ka kalasmai bakaseng kan sapen ngap halor ka jingdon kam banwan ra biang ya ka bor ban ai Sirnot Scheduled Tribe lani ST Shaki District Council habakren Shakinong patai khubor hadin beladap ban pelaj ba yaki Mat Treikam Ka working president Ka Khnam uba Thomas Pasa ulaong bakilala bun teli ki jingdeko nadu bala ai yaki Sirnot ST dak Office Treikam Deputy Commissioner. Kat kum ka jinga thu Jong-u, kam don kanu kanu ka jing bishar binya kam tam e ha kani kapor baki brio kila ban apply ya ki Sirnot ST lingba ka rinsan online. Ka state government ban ai ki Scheduled Tribe khamta mandal kari online ki bon ba ki jing ban pai bnya swaba ka DC office ne ka sarkar kan ai ki Scheduled Tribe ka bawan ra bade ka jing turmur lani ka jing punan kam bakla ya kata ka Scheduled Tribe category te kane ka ka e ka bana ka lenga jongi ngila ya sa ila pai bnya ba balangi boy satisfied council kan penti kana ba ka ka bor ban ai ka ka Sirnot riulom lani ka Scheduled Tribe certificate kan 15 biang siapa ka council nang ba ka don kata ka jing purking ka biang ba swaba ngin ai ka Scheduled Tribe certificate siya ki ba apply